Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ap jingma ki paidbah ka US ba lait phet u runar ba shyrkhei tam na patok. Katkum ki khubor, la ong ba kiba bun ki skul ha kylleng jong ka Philadelphia ki la shah bthah ban khang khyrdep noh shuwa shipor. Bad kumjuh ruh la bthah ïa ki paidbah nongshong shnong ba kin ym ïa mih shabar na ki ïing ki sem lajong, hadien ba uwei u runar na Brazil uba shyrkhei tam u la lait phet na patok ha United States bad u la kurup ruh ïa ka suloi na ki briew ha katei ka sngi. Ïa utei u runar la ithuh kum u Danilo Cavalcante bad u la phet na patok ha Chester County ha ki artaïew ba la leit, bad katei ka jinglait phet jong u ka long ka mat kaba wanrah jingsyier shibun ïa ki paidbah nongshong shnong bad ïa ki nongleit nongwan, namar ka jinglong ba shyrkhei jong utei u runar, naba u lah ruh ban kiar bad ïaid lait wat na ki ksew pulit, ki drone, ki helicopter bad wat na ki shipai kiba la pyntbit bha ruh. Kumta, ki bor pynïaid ki la khang noh ïa ki surok ha ki bynta jong katei ka thaiñ, kumjuh ruh ha ki bynta ba kyndong jong ka Bucktown ha Pennsylvania, ha kaba la phah ruh ïa ki pulit SWAT bad ki kali pulit ba la pynkhlaiñ bha. Utei u runar, naduh ba u la lait phet na patok ha ka 31 tarik u Nailar, da kaba kiew na ki kynroh ba jrong jong katei ka patok, u la ïoh ruh ban ktuh ïa ki jaiñphong, ki jingbam bad kawei ka kali van, ha kaba hadien u la ih noh ïa katei ka kali ha kawei ka jaka, hadien ba u la leit khap shñiuh khur tmaiñ bad pynkylla dur ïa lade katba lah, khnang ba un ym don ba suba sniew ïa u. Une u runar u la don 34 snem ka rta. Hynrei ha ka miet jong ka 1 tarik u Nailur 2023, la ong ba utei u runar u la leit rung sha kawei ka ïing hajan Bucktown bad u la leit ban lute ïa ka suloi 22 caliber kaba don ïa ka scope bad ka flashlight ba la pyndait kyrpang ha ka. Dei ha katei hi ka miet ba la ïoh jingtip shaphang katei ka jingleit lute jong u, ki pulit bad ki bor pynïaid ki la maham ïa ki paidbah ba kin khang bha ïa ki ïing ki sem jong ki bad ban phikir bha nangne shakhmat, namar ka jingdon jong utei u runar ha katei ka thaiñ ka long kaba ap jingma shibun ïa ka jingim jong ki riew paidbah. Kane ka jinglait phet jong u Cavalcante ha kane ka por ka long hadien ba u la shah rai ban pynshong patok baroh shi jingim halor ka jingpynïap jong u ïa la ka jong ka samla ha khmat ki khun jong ka ha u snem 2021. Utei u runar u dei ruh ba la shah thwet ha ki pulit ka Brazil naduh ki por ba la leit. Na ka liang ka kmie jong u Cavalcante kaba shong ba sah ha Brazil, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, ka la ïathuh ba kane ka khubor lait phet jong u khun jong ka kam shym la pynlyngngoh ei ei shuh ïa ka, namar u la dep leh hi kumne kumjuh naduh ka por ba u dang shong ha patok hapoh Brazil, hadien ka jingdon kti jong u ha ka jingpynïap ïa uwei u briew hapoh Brazil. Hynrei wat da ka kmie jong utei u runar ka la pynpaw ïa ka jingbym sngewshngaiñ jong ki riew paidbah lada u khun jong ka u dang ïaid bakla bad leh ïa kajuh shi kajuh ka kam runar katba u dang im. Bad kumta ka la ong ba kan kham bha ïa u ba un ïap noh ban ïa kaba un shong patok shi jingim hapoh ka ri United States bad ba un hap ban ïap shyrtok hapoh jong katei ka patok. U Cavalcante u don kumba 5 phut ha ka rynïeng jingjrong, bad wat la katta ki pulit ki la pynbna ïa u kum uwei na ki runar uba shyrkhei tam bad uba buh jingma ïa ka jingim jong kiwei pat.